mangi ka Joint Action Committee against Kasno ka ba kontup na do ka KSU, SNUF, FKGP, wat kunjuk ki sunjuk kira mas nong riboy. Ni ai kane ka kerwa komtaski ni kong aso ban pensyai hanor ka statement ni na po ka social media ka ba nang diang taxation minister ang Shri James PK Sangma ai menen kaski halor ban scrap no ya kane ka an ka ong the regulation of giving act arpu arpui te nang liang jungi ka Joint Action Committee so ban syai sya ki pai ba borok hi ba hadin jong ka panel discussion ka bangila pelong ha katarik atnreu u nailur arpu arpuar u kaba ki nomi kemat nadu ki MLA jong lightly ki constituency nadu jong ka jirang kanongpo bat kale ka umroy kumjuru way na ki nomi kemat support ka council jong ka nongpo constituency ki laidon bentalang bat hakane panel discussion ki dandro ki niang paper ki boy ki darbar jong ka riboy ki seng okmi ki seng samla kaba nilayo bania liu jumut hatugasgi bat shimru ya karai kumba nilai hatugasgi ya ka statement ka jugi kata ka statement jugi kalau bai bagi stang ya ka signature campaign syaboro ki thain po ka thamri boy ka jugi bat hadin kata in sa pelong ya ka jiai kali na nen po syado syapo secretariat bandawa pendam no ya kane ka act the Megliar Regulation Gaming Act aport way te hadin mo ya ka statement na taxation minister iso ban ai kublai syaka sarkar bakal Hashim Khia ya ka jingut jinglam jong ka Joint Action Committee bat kunjuru ki pai ba athem riboy Henry ka ba ni don kampat hangni na ka diang ka Joint Action Committee ka long bangin yo ya ka way ka notification bala pendam no ya kane ka act jong kini ki tem khalai la kalong online dan offline kerwa ka basai sya kasarkar hi kamtam sya chief minister kalong batin khotno ya ka session kane ka special session namta ini I an iba kinyo nginyo ban scrap no bat pemi ya hawai ka notification ka banlong kata ka jengki jong ka Joint Action Committee against Kasno kalong kabalalong ulong